But ka jacket ruh la phong kumba phong potrang. Ban bak wan tang lait ban slap. Welcome to our video YouTube channel. Do subscribe, likes and share. Bah Mar. So hi guys, welcome to our vlog. Bun pat ba wan kai mynta sngi dei. Ki bun bha. Ba wan ngi tu, tu wi banai pat. Ka duna ba. Mynta ba ka nature ruh ka la jyrngam. Te, te, te. Ka dei ka first time ïa nga ba ngan wan. Ïa ka mynta te ngam pat thait, namar ka lynti ka dang suk. Mynta pat ba hiar te kan long kumtu, kan suk ïa ngi shibit da la kiew da ngi la wan phai kan. Kan jynjar ba. Te ba thait kloi. Phi hap ba tharai ïa nga shibit. I'm here, I'm here, I'm here. Biang hi ta da ba. Kine ki jaka ruh ki barit barit. Tang ban ïaid kali ruh ym long, scooty ruh ym lait. Te mynta ngin ïaid shapoh wah Ñiangleng. Phi mut shad reel em? Da la poi shapoh. So phi ong ban shad reel. La don nongring ki shad te ngin shad. Ever ready. Biang, biang. Trekking jong ngi ka long kumne. Unplanned. Ba ka long unplanned. Unplanned. Bad ngim rah hi ra kaei kaei ruh. Just a bottle. Ngi plan leit shawei tang ba ngi poi hangne. Na ka daw jong i Tracy hi ba i la jied liam kum model. Na, dei la kwah leit palat shane. Tang ba i ong ban ïalam sha Sohra. Nga pat kata baje te mo la. Katne baje ka la jan miet. Te ngi ong ïa ngin leit trekking na ha Mawñiangleng. Namar nga ngam pat ju poi. Ine i Bah Bah pat i la poi. Pat i la poi bad i best friend la jong. I have girlfriend, right? Ya, chok ya. Yo, er. Te hap ïalam ma nga te i. Pat lada i la poi shuwa ma i ïa nga hap ïalam ma nga. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel. Te la slem bha kam ïoh leh video shuh ma, mynta la jan shi bnai ei ba bun kam palat ngam ïoh por, te mynta sngi nga la kham kylluid por ban ïoh wan leh video biang shisien. Te nga wan kai shane shapoh Wah Ñiangleng, te nga wan kai bad i paralok jong nga shane shapoh Wah Ñiangleng. Ma i te ka dei first time ïa i namar ba i la kwah palat wan kai shane. Te kren ïa i paralok jong nga. Te ong hi ki subscriber, ïa ki viewers. Te hooid ka dei shisha ka sien ba nyngkong jong nga kaba ngan wan ha kane ka jaka, bad khublei ïa phi Bah Mar ba phi la wan ïalam ïa nga. Lada ym don ma phi te ngam poi shane. Bad ka long kaei kaei kaba jynjar hi ruh ban ïaid kjat. Ka shim por ïa ngi kumba shi kynta shiteng. Sa para baje ban tu bam jia ïaid kjat. La shu ïa mlien beit da ki shaka ma. Kali na. Tang ban hiar shi kynta shiteng. Ka ban kiew lei ngim tip shuh katno. Hap ïa bai iwei iwei. Kata hi. Phi te lah ban bai, nga te ym lah. Jingsngew jong phi. Wan. Ani ka ktiah. Hoi ken. Ki la long kum katu ka phaw, ka jingrwai jong u Myllung Susur Satham. Susur Satham. Myllung Susur Satham. Ki umjer ha u phlang dang step ki phyrnai. Nga ruh na ïing jlang ngan leit wad Mawlynnai. Ta ka dang ong phi thoh poetry noh te. Pynmih noh kawei ka kot jong phi. Dedicated to you. Ïa, ym nai dedicate ka ïa nga. Ki umjer ha u Ka la long shisha kum katu ka jingrwai jong ka poetry jong u Ding Bilat ruh. Tang ba ngam kynmaw shuh ïa katu. U Ding Bilat marwei u ïeng ha ka dympei. Ha kaba ma nga ma phi ngin wad sha lyndet ka pyrthei. Ka dei long. Ka jingitynnad jong u Ding Bilat ka long kumne rum. Ha kaba mynta ma nga bad phi ngi ïa ïaid tyllun tyllun. Ngi khem tyllun ngi shu ïaid. Ngi ïaid tyllun ka sor Shillong ha kaba ngin wad. Ngin wad ïa u Ding Bilat. Ïa u Ding Bilat. Oh. So hi guys, lada phi sngewtynnad ïa ka poetry ka jong nga, sngewbha ban ïathuh. Lada ha ka comment section. Ha comment section wat lehraiñ namar ba lada phi kwah ba mei i Kong Tracy in thoh poetry noh te sa comment hapoh comment section. Wat ju lehraiñ ban comment. Long ba trei ba don sap ba. Khnang ba ka jingcomment jong phi ka long ka jingkyrshan ïa ngi kan. Nga poi ha kaba khatduh nga la poi hangne ha Mawñiangleng. Kaba don ha Mylliem 12 Mer. Ka jngai kumba shi kynta na sor Shillong. Tang ba ban ka kloi ban ïaid da kali haduh ha surok. Oh. Hynrei ban poi shaduh shane ka destination te kaba jynjar. But Ban, balei ban? But it's worthful. Mynta sa ban leit. Leit phai, pyrkhat re, leit phai. Oh, te shi kynta tang ban wan da kali haduh ha jaka parking ka shnong Wahñiangleng. Ban poi pat shane sha ka Wahñiangleng pat de. Ha ka destination ka long kumba shi kynta shiteng tang kaba hiar. Ka ban kiew te ar kynta. Shu ka hap shong thait shiphang shiphang. Oh. Ngi la dei hi por mih namar shiphang ka la khreh dum. Ngi thait ïaid lynti por ba dum te. Ka dei ngi hap ban pyndonkam da ka torch light ruh. Sa para ba ïa khlaiñ ban ïaid mo. Dei bas ïa jitu ïaid ruh. La hap ong dum ta. Oh. Te tang katu hi ka video ka la kut, sa kynduh bad ïa phi baroh khoit ha ka next video ban sa wan. Te nga kyrpad ïa phi sha baroh khoit ki paralok mo kiba ju support nga, ba ju peit ïa kane ka video jong nga. Te sngewbha ïa peit peit ïa kane ka video ba mynta. Te kito bym pat subscribe sngewbha sa ïa subscribe noh. Da ka jing subscribe jong phi ka long ba ai mynsiem mo ïa ngi ba ngin dang ïoh ban pyllait shuh shuh ki video ba kham bha kham bha. Te tang kata hi, khublei shibun, Kong Tracy phi don ei ban kren? Nga kwah ban ong ïa phi Bah Mar ba khublei shibun ba phi la wan ïalam ïa nga sha kane ka jaka. Lada ym don shisha ma phi te ngan ym poi hi katne katne. Hooid, ka long kaei kaei kaba ïa ïaid kjat haduh ba wow kumei. Hynrei ka jaka pat ka long kaba itynnad bha, kaba phi ïohi ïa kitei ki ki lum, ki dieng. Ki dieng. Kseh bilat, ki kseh bilat. Ha kaba kum ban ong noh ka dieng kseh bilat. Kham ïar ban ïohi. Lait noh ha Ri Lum Khasi. Phi nang bha ban dei lok ma. Ki mih ha ta ki kyntien. Te khublei shibun ïa phi Bah Mar. Bad to kumba phi ong ba ngin ïashem ha kawei ka video. Sngewbha nga kyrpad ïa phi ba phin ïalam biang ïa nga khnang ba nga ruh ngan ïohi ki jaka kiba itynnad itynnad.